bom ulas sius pa or ka jindom nam la ban ban trai jongi ula jom ya ka jin ya jin kermen yangi uai da jin in ma dap kerhai u blai chu kum une an wat na jin ngai ka bas kham long jin kermen hallelujah u blai jonga kik mat ngak me Shame kopa tang jing ya ro ya mengan ai ya donon baro ha mengan ai jin kermen yangi uai da jin in ma dap kerhai u blai shu kum une an wat na jin ngai ka bas kham long jin kermen sim ka jing dum du mau ki khan pop ka perte bawan phalang nang ne ban san ka e ban la henre unte ma u ya tam pil balapa jin kermen yangi uai da jin in ma dap kerhai u blai shu kum une an wat na jin ngai ka bas kham long jin kermen